Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Kador Barshnong Thanroy, kabahap apo ka East Castles District, kalapan kre nadong syadong na kabenta ban pidang sobha, yaki kuon samla jong kasnong, ki badang sakot syabar kajala, ki ban sawan pai no shen hakin ki kendiat sengi banwan. Komba kalong hadu menta, kidan nyongot ki samla na kasnong Thanroy, ki badang sakot syabar kajala, bat ki balapan kre menta banwan pai no shalayeng. Haka katway terek menta bana jemang arajar atpo, nakalyang jong kador Barshnong Thanroy, hadin baladap tau yaka Community COVID-19 Management Team, hapo kejelam jong sodar snong uba harken warjri bat ki wei pat ken wilam snong kilalet banjureb iki kamera haki lai tili skol na kebenta bat pensa iki kon samla onda kilawan pai shala kasnong na markem soi ha bat ke jingong jong sarkar ban phaset slong yelade halaki jong ki yeng hakani kasngi rengkat ke jedon lang kino punya jong ki lai tili skol usordar snong lembat kinong trei asha Kontop ru iki Anganwadi ki baju tray hakisnong Thanroy kilalet banjureb iki kamera hakiskol bakantop ya ka Sacred Heart Secondary School ka Presbyterian Secondary School bat ka Shining Adventist Secondary School Thanroy haswa ban penbet penbiang iki jakasa hakini ki lai tili skol Ngire na kaliang jang ka kotjakhiya kabadon hakani kisinong rengkat ban idikta na ko PEC jaksa kom haine ipon panrat dengkhong ya COVID-19 ngiru na kaliang cakok kakya kabadon hakani kisinong ni pediang sengobha ya kini ki khna ki bawan nabar ba ni ngek skam ru ba kini ki khna ki bawan nabar ken wanda kecingko cingkhya bat kumcu ru ni lapeng khra ya kata kecaka rengkat bat ka komiti sinong bangila ya penbet rengkat bat ki mamba cang ka health team ka bangila ya form hakani kisinong bangiru na kaliang choko hel bat kini ki komiti sinong ngilabo yigini ki khna hakawai ke caka hakini ki lai teli ki skor bangila chiat ni kerman bakini ki khna bakinya songkhop hangne banga kapat hiru ya kinong song sinong jong kane ke sinong chongi baki dai ban ai mesim ya kini ki khna deka ba nagaliang jong ka sinong ngila chiat ya ki lai teli ki school ki bodon hangne kata kadai ka Sacred Heart Secondary School Presbyterian bat ka Shining Adventist Secondary School Thanroy te ngapan pau ya kajing sungu ya kini kinong pinya ya kini lai teli ki school kiba ai smobha ya kini kecaka kaba ngin ban kacaka ban pensa sipol ne quarantine ya kini ki khna chingi ki ban wan phai sne sipo snong jongi komba hakalis kaba hadu mentangi tip komba nyongut ki ban phai na ki state bofar saka thanmingi na kadong mingi ken wan phai saka snong te ngilapan kra ya kini kacaka komba lai teli ka school te ngapan pau ka jing sungu ya kini kinong penyat school kiba ai dak kamon subha bangin penkra ya kini kacaka te ngapan pau ka jing sungu ya kini ki nos ki staff ki badon hne hapo sub sentar ka jungi ba ngei ba ka jing trelang ka jongki nakal yang jungi ka dor Barshnong ngapan pau ka jing sungu yaki ba kidon kata kamsim banyakit banyaba ban penkra naka benta kajing wan phai chung kini ki khun ki ti jungi ki banabar sakasnong tengah pen paru kajing sungu kini ki asya ki konodi ki baidon lang kajikit kle te hakni kapor ngasim sundan ru ya ka kabu ka ba hangne ba ngai ba lamba jongani ka sop sentar ka bangidon hangne i ba sibon kajing kurku ka ba kipat ba nong song jong kani ka than ko jungi ka ba kan thup ya kin riu nyutli ki snong ki bala yo ya kajing mentoy khamtam hak bidon kicing pang ba pher hakasit ka penhiar khamtam ka sukha ngadang i hukum kani ka por ka ba ka sarkar kadang trekam i kani ka lockdown ngai ba bun kilong kemi ki ba sukha ki wan hne po hospital bat kicing sitom ba pher hak ne po ha sub sentar ka jing sitom ba pher ki wan hne renga i bat kacing trekam ko jongki ki don sya kata kacing kit klik tenga kum kani ka por nga kerpat usya ka sarkar makin sobha ban thaikmat ya ka sub sentar kabadon na po Thanroy bakhnang ba ban penpoy ki dawai gresin khnang ba kinla ban pendap ya kamram juki kumba kidon kata kamsiam bantrai na kabanta kabit kabyang kacingko cingkhia chung upai ba nong song snong chung ne kadong kathan juki sasisin ngapan paul cing sungu yakini ki staff hangne baro kit khat committee ka management committee ko bit khat khandai ban ai ka cing trelang nak bata ka cing bet cingbyang juki khun kikti chongi ki ban wan phai ni sport snong jungi sokhnian ngakerpat sikinong song snong ba kimdai ban pendik lane
kimdai bandon kata kacing musim septing kimdai bandon kata kacing artatin ban priang ban pai ibang yakini ki ban wan phai nabar ban wan po snong nama nak liang chingi ka snong ngila pen khra kacaka ka babiang nak banta ka chongki Kamu terus raja ke sekolah nga yang sebahalang gini barok ibadah nak ke por banyak pej gini ke sekolah cing pej gini sia barok khaj yang ba la ibiang te mayir kum gini cing secondary school yang ada bentis secondary school ngiri tenat benya peding ini kena ban sak ban ke sekolah ke cungi kena ban light nak kata ke cing sekema cing ni kena cempang nak oi ka sinong cukai pat te sientat ne ke sekolah ci thai klaban don kom di laban drung kom bai phungot ing thrai pu plus ai sipo nana lang ka te ngi laban dio hele pas ne ke sekolah chong hai te kan pi khana ring pe ne ka don kom ba santle to ne ka pen khana chong ka juni kai ka we chong ka sekolah kom ba ka don santle ai kan sekolah sautle santle a Quan cái leng trong cái chung chi trong cái school điên bao giờ chung tip bala ang sobran na cái banta cái chung chia trong cái brew trong cái bawan na po bersa sebar ni pediang subha na banta bansa unta spor kut kum koru ke an trong sukar apa chung sebit lang pat ki bos sesna